Tbeh Jingshai Fotball Association ka khot ya weri baro ki team ki club ni shimbenta sha ka football knockout tournament kaban penlong ha kapor menmin kaban sapenlong habadan football umroi ka ladu kan yo ya ka khusnam arlak tengka harangkat berkat trophy kabawan baar kan yo shilak tengka harangkat berkat trophy on airu i khusnam shimet on airu ya ka khusnam man of the match but man of the game kabai penrung kerteng kan long san hajar bat kabai referee kan long shi hajar man la ka game ki tim ki club ke banwani shimenta kin haban pha ya ka logo bat ka kerteng ka basion lane print ha ka flag size ka ban ruput la lai phut ka chingi la kai on pelong tang ha ka por men ka tarik ban pediang ye ka jing penrung kerteng kan long hapo arpho trik Kyllalyngkot ar jar psau bat ya ka jing ya la kai on sedang ha ka arpho nyu trik Kyllalyngkot ar jar psau ya ka entry fees laban sen lane ha Google Pay number pra khandai nyeu sau iwe sau nyeu khandai ru ar lane pra nyeu khandai sau pra not san nyeu riu onom la ban penrung kerteng ha ka fixture claim the siu dep ya ka entry fees ya ka fixture bai ki kendon ya la kai on sa ai hadin bala yo pediang ya ka entry fees